Kani ke All India Radio Shillong ka khubor ban puli di kesani jana kimat bakong san jong ka khubor. Nadula sya kasi ang sedang ka kunhun ka baningkong banlet no senyang yala ka plasma ha ka plasma bank Honeycrisp. Sedang piliwiang ki yang mani ha ka leng ka jala Meghalaya hadin ka jing aibor jong ka sarkar. Sa ars pangut yo COVID-19 ki brio ha Meghalaya bat nyupu saumut kila yo jing koit kat kum bala yo ya ka jing keng ka banin ka sengi. Shem jing e ki nong snap lim jong ka Meghalaya ban penya yo ye ki plim bagi penni na ka daw ka klam COVID-19 ki khubor ki babnya ha ka bakum kani ka por baga jimpang COVID-19 ha Meghalaya kadang yai kiyo palat sans pangut ki sipai BSF rengkat bat ki bahaya ngasem ki jong ki kilalong ki bala kloy ban no senyang yela ka plasma ka balong ka benta ka badan la ka snam bat ka kunhun ka baningkong ka bakentup ye shipumut ki sipai BSF kan let ban ai monsong bha ya ka plasma ka jongki Honeycrisp ha siba ar la ban pungkan mau ba ka Honeycrisp kala yo ye ka license ban pentre kam ye ka plasma bank ka jongka u Dr. AC Bharadwajan u belong u DIG MS ka Composite Hospital jong ka tna sipai BSF umpling ulang ba ka jingile persya ya ka jimpang COVID-19 kadang yai biteng bat nak benta ka tenat sipai BSF ru kibayo ya ka yo coronavirus kat ha ka bakut jong nailur kala poi sya ka news pa sanpun remut ka kunun ka basipumut ki BSF ka banlet a ya ka plasma Honeycrisp selesai ka sini kalong ka tuk ka baningkong bat hadin ka ni ka jinglet no senyang ya ka plasma nak ni ka tenat sipai kandang yai biteng Hadin ru benai tam bagi yang mani kila haban khang kendap nakadaw ka klam COVID-19 hanin gasi ka balong gasi ublay ka baningkong jong ubnai risau lala bani osong biang ye ka jingtiet jong ki baje ki yang mani hakaleng ka jela laban pen kenal ba ka sarkar jela kala syaban pli biang ye ki yang mani blay nadu ka sitarik na ta ubnai risau ha ka ba kala airu ya ki kendon SOP ki ba ki pat ba ki don kamban but perking ha ba ki let sigi jaka mani blay la sakhi ba ki don ki mani ba ki pa ringet ki la ban poi sheki jaka jing senglang hadin ba ki nong penia ki mani ki la ban pen biang lut ki jing don kam kum bala bathar ka sarkar handai don ru ki mani jong ki balang bo per ki ba om pala ban penong jing seng kam tam sor shlong kat ba ha ki than nong kendong bat ki khapsor ki babu ni ki mani ki la pli bat penlong ki jing senglang ka National Bank for Agricultural and Rural Development NABARD dan sen kala penlong ye jing yala pat ba halo ka jing hikai ban le khu le suba kata ka sanitation literacy campaign hagasnong arapara ka ba South Garo Hills district hakbe dei ba jing rakhe ye kalung khu si kha jong Mahatma Gandhi hagni jing le yala pat ba u branch manager jong ka SBI Bagmara branch u Prabhakar Hajong ula pentip ye kinong sungsnong halor ka jing don kam bat ka jing long kongsan jong ka jing khu jing suba bat ula ong ipat ba bakin let sa ka SBI Bagmara branch na kabenta kanu jing don kam pisa ban sim kum karam na kabenta ban sina ye ki jakalet bar ki bapaka ni ban maramot ye ki jakalet bar ki bala rim ni bala julor hakni jing elang UDDM kanabat South Garo Hills u pentip bat kenturu ikipat nong rep bakin nong ki balik khud bat basumare la ka jingko jingkia da ka balik khud le suba halasnong halatau lani shimet kam tam hakani khep bakta ka klam COVID-19 u president ka seng BJP Meghalaya u ba Ernest Maury u la ong ba unselet bani kendo yulat ka jala u Satyapal Malik bani keren bat u hakbede bat ka samay trikam jong ka Garo Hills Autonomous District Council GHADC bat u ba Maury ulaong ba ka seng BJP Meghalaya kan kerpa rakmat ulat bade ban pentrikam da ka administrative rule ya ka GHADC lada jaba penjelan ya ka samay trikam ka jong ka ha asam ka tna transport kalaong ya ka All Assam Motor Transport Association bakan pensange no ya ka jing sange trikam ka baklembu por ka jong ka senjok jong ginong kamay kali ka balabu bakan sedang menta ka sengi kani ka association kala khot penlong ya ka jing sange trikam bandawa ya ka jing penkiu no ya ka dor bai kali u secretary jong ka transport jong ka jela
Lengba Kashiti, Ulapan Tipshu, General Secretary Jonka All Assam Motor Transport Association, Baumantri Gatna Transport, Uchandra Mohan Patwari, Un Penong Jingalang Bat Kidukot, Jonkani Sunjuk, Hagsi Baar, Banya Karen Yatai, Halor Kijindawa Jonki. Kidukot Jonkani Sunjuk, Jonki nong kamay kali, kila penpau ba kila haban shimda kani kesenjam sange trekam, nakadaw ko jingkiw hakidor kimur, kabala ja nakadaw ka klam COVID-19, kabala katajor shibon yaki. Kani ka kubor kawan shapi na ka All India Radio Shalom. Hamighalia sa ars pangut kibriw kila yu thamay ya ka jingpang COVID-19 nin kasni, kabala kantiw susu ya ka jingdon jingkinong pang COVID-19 kibarang ha papo ka jing sya sumar sya ka 8,000 ars pa kanday ngut. Katbah nyu pusangut kila kot, kabala kantiw ya ka jingdon jingkinong pang COVID-19 kibala kot kat hadu menta sya ka 1,000 lais pa kanday pulay ngut. U director jong katnat ka kot kya u Dr. Amanwar u pentip ba na kini gi ars pa ngut kibala sakta ha kini gi jingpang nen kesngi sis pa ar kandai ngut ki dene East Khas Hills District South Pusangut na Ribhoi Kadar ngut na West Garo Hills Prangut na West Jainte Hills Henry ngut na South West Khas Hills Bat Mariway na North Garo Hills Bat South Garo Hills District. Kadadu menta baro kibala sakta aka jingpang COVID-19 na Meghalaya kilong 1,000 spa sampon ringut. Hakaba 1,000 lai spa kandai pulai ngut kilakot 8,000 spa kandai ngut kidang don yagani jingpang bat sampu ngut kilaklat no. Ka karkhana penmi film ha Meghalaya hakini ki kendiat senam kelas dang ban kiyo suki pasuki handai de kejungwan sendat jongka klam COVID-19 kani ke karkhana kelas sak takjur kabala penlong ye kinong penmi film banwa de ki wipat kilat lenti ban penyat yeu ye ki film ki jongki tang ban la ban penmi pat ba ha ka ba da ke jingbam tikena bat ke jing sokot lat ki persangkat la kat yai ban yo kamai malungala. Uway ne ki director bakampau uba wan prang ding do ula kubur bakani ka klam kalak takjur ya ka kamai kaji jong baro ki beden benta hakikam ak pat penmi film nakadaw bala pensange lut ya ki jingring film ki bahapok ka jela bat ru baki bri ki benabar ka jela kimla ban wan ka jela nakadaw kajing adong bat jing per king ki baya lem rengkat bat ki kendon ki ban pen kerpang. Uba commander Changpliang, ubalang director bat producer jengki babun trigi film. Naka jela uloong ban na lor ba ka jingring film bat ka jing penipet ba ki film balasna kila sak takjur ha kani ka klam COVID-19 ban penipat ikiling ba karensan online ru kamlong ka basuk naka benta jong kinong sna film jong ni ka than naka daw ka jing sak kurup jubor film jingbet kabala tip ru ka piracy kabala nang pentron ya ke jing tracy tam jong kinong penni ki badan ya ka hok ban yo kamai na ka ka bakila penni pat ba kari India kala kenjo sa uway pat umau mer ha ka bede bat ke jing ken ki bri ki bala kot baro na COVID-19 ha kari ha ka ba san pusan lakmut kinong pang COVID-19 ha kari kila yo jing kot bat bakari India kadang yai bat ya ka kadang ka ba kli do ha ka perthei ha ka liang ke jing ken ki bala kot no COVID-19 da ka jingkot jong prapu 8,000 ngut kinong pang COVID-19 ha kini ki arap sa kunta ki balala ka jingkhen ki balakot na kini ki jingpang hakari India kala poi sa ka prapu sa point ibay na ka sispa katnar ka kot kya jong ka sarkar India ka ong ba ka jingi pair habay nujor hapadeng ki barang don ni kini ki jingpang bat ki balakot kala nang yar bat nang ye jingay kat banang mi kisngi ki civil service exam na kabantaban jit bat penrungkam syaka Indian Administrative Service IAS, Indian Foreign Service IFS, Indian Police Service IPS bat kibede kijing syakri kum ki officer hagi civil service kelas dang min kesengi na kabantaban jit syaki kam officer haga syakri pat ba ni ki civil service ju le leng ba ka preliminary exam nang taka main exam bat leng ba ka interview ka ba penlong da ka Union Public Service Commission UPSC tangi tu ki candidate ki berapa ke examen UPSC civil service prelims kin la ban ni lepat ya ka main exam ka bala bu bakan long hau banai kala lengkot 8,000 arpuwe ka tu ni ka khubor lakut ka bala wan shapi na ka All India Radio